Uba Richardson siang shai. Uba nasional wapung skor menta ka siu la lejbo da ka RTI ho office u deputy commissioner manlap ye ki jingshi shabaro ha ka bedai bat ka rukam tung jam ha East Jandil district ka badai ka district selection committee DSC. Ulong baka ni ka jingbo RTI jong u ka day na mar pa ula yo priang bon ki jing ujor pat yathu de ki samla wat kam ki bala pen pau ba kim dan ka jing sngo hon ni sngo shania ya ka rukam thungkam ka district selection committee DSC ha East Jandil district pat yamenta hi utei urang ba palla banong e halor kanina mar u hapan apshwa hadu banda yo priang yaki kai phot RTI ba ulapo bat hangta unsa sngo thu la ka rukam thungkam ka day ni em ka bakhuj basuba hapo ka district ka bapenlong yanga banwa da RTI ka day na mar ka jingyo ya ka jing ujor na ki kenna samla ki ba apply ya ki kam bat na ka daw pangamdan ki sakhi hakti te ngamnur banong kumnuru kumta ngala leno da ka RTI bat onda ngala yo priang ya ka kai point RTI ngan sapet la ka day shisha ni em ka ba la ujor da ki samla wat kam ngan ya chakamat hadu banda yo ya ka jubab kumbadai ban yo ong uba Richardson siang shai ta ni kasngi nga kamu grupai ba kwa snaukia ya gani ka kam hawe to ka tungkre jam hapo yang ka district yang i ka East Jandil hadin ko ada yo ka jing ujor la ka jing ot wa ka jing khana yang ki konkonro na po ka district wa Jandil warok ko wi halor ko am snau changan ki la ne snau em confidence ki wa kani kerkom tungkre apo district man ko ko man transparency la ne ko mem liang chinu te pen man ko yang ko file no da ka RTI hawe to wa kani DSC yang ka district East Jandil ne benta uchem ko warok kijenit hawe to wa ka kam tungkre ka e na ka liang ko jong ka e ka ba penlong e ba pin ya mat le ne ban bo de ka sinjam ban le de ka RTI de ta ka thungkam tungjam ko ka district jong kedai ko penman yang au file to adin da ko ot ko ujor le ko pon ki na kro ko apply le ko pon ki daw ki jing khana ki yanga henry kat em ka fax sakti te umnu ong ye te yuluti ko anda to kini concern department ku respond ki lan reply ki ya ka RTI yanga hite yu pai ko ka tom to kam kita jing ot lan kita jing ujor ki yong ki kon control hapo yong ka district ki yong i te smudur menta bila depan bo ya kini ka RTI kini ka first step ko jong pi te smudur la da kum yo pat ya ka jing shai nang ni smat halor kini ka jingwan RTI ko jong pi te ka e ka sin jam na ka yang jong pi ba kin le ya kate chu te dong pachwa kamnu ke jubab na leng yong ki tadi na ya jubab wan la employ yo te ko kam da mut ku yo ya ke jubab te chom kadano te yu len la ba chaprang hadu ku yo ya ke jubab kam ku to yo